Hakani ka video la ban yo I ya ka member trong ka Messi fans club Meghalaya ke bak pan jingbit ban penlong ya ka peaceful rally ban pendon brom ya un rang ya kai football u Lionel Messi u balawanra ya ka jing age football ha ka jalla bat haki samla trong ka jalla ya kani kal rally on penlong ha khatlai tarik jong jun 8,000 rio ha kata ha ka singi sajan bat ki bawak wa ban wan ha kini ka rally kila ban wan nadu ka nyu baje min stem bat on sedang ya kini ka rally na golfling bat ya chapolo shadem senyong sharenja apokse nong thamai fe brigade laj umkra bat on penkot ya kini ka rally ha malki ground DC usno kuman sipune namar bana kalang jongi kom kinang yalam ro ila panpa ba om tang ba kadai ka organisation ya kabangi ya teli kom ki samlah ne ngi shaile ro ya charity ma kom menitu na ba ngi saya ya donate pisa ma ya kabangi page ki konsuat kamtam ki baduna ha ki kot na kalong lingba ka pisa la kalong lingba ki janpong ki ba ngimla shu ban panan kam ki badang ha ngi tu ya kata ka bangi sai persang na kalyang jong kinang yalam bat kum ju ro na kalyang ki Messi fan club ni kreati disiru la keman sekadai ka inisiatif wa khle kalong ka bahatam nam tak imang salang pat ka jingkerman ka jong ong ba haba kino ki organisation na kino ki mo ki bawan ban pan permission ngi kum ka district jong DC administration mo ni hap forward ha ka police mo SP te nagalang jong iro ngi kerman ba kanong ka ba successful mo ka ba ay jingkerman ngi bat ninyo ka permission la ay kum tahi ka assurance ni rengkat king tristom jangi maki barok number te ila urlong ka jing tang jangi bang ni kendo DC ban pan ka commission mo DC ro hempen tai ka tai ila ai ka jinya snok ti bat kami ke tim jangi Messi fan club te unta bat rengkat king tristom jangi presiden mo bat kem tengila urlong ka jing jangi mas mat kajing kerpat ke jonga kalong baya barok ki Messi fan club ma la kilong ki Messi fan club ane ki kular ma ki Barca fan ma ila ban jenlang mat ngi khang bangin pen I mo ba kajing ya teli ke jongi ka wanra kajing trilang ki imlang salang bat kum ju ro ya ka bangin honor ma sportsmanship bat ngin pen I ya ta kajing long ka wai ke jongi bang yu ro ha ki wai jala ko makir la ki wai jala jo kajing dia ni kila ya le ke ni ka peaceful rally nang baki bike ki ma nang baki jia jet tenga kerpat ya barok ki fan ya ka bangin le baki skuti la ni ki bike nomor ba udisiru ang ba tahi oleh di baik diskusi karena makan nompan food dari jihad dengan di pajak dengan tepat ya baru kita Messi fan club sama wan dan isnak tilang bat ni nang bangin yo kata gajinya tadi bat ni nang berkat nang naik hikmat dari kiwai sinjam pat yang bangin lek ki nang salah